Takas ngi usngo baki Parisi ki van kili yaw jisu bale ki sinran jomme kim shajingit. Haba baro mangingi shajingit. Wadu jisu ujisu shimla kantait yaga jingsha jingit. Ujisu shimla hoit ngimdon kam shajingishu. Hendra ujisu kadba ngidangdon badunong late kurim ngimdon kamban shajingit. Kadba kapelong ya kapoi men bat ka jingkawai balengi don kamban shajingit kata kare kapor jang ka jingkame. Henry kan poi kapor unong late kurim unum don shu batpi kata kalong kapor jang ka jing sosi habang is ngavutu plang unong late kurim ula late no bat ngi samarwe bat ngi don bon gi daw lese balengim shimla penkre ban late lang badunong late kurim unang late kurim jongi ulang ujisu Kris bat ngi baro ngi long ka kurim jongu Kris bat ngi ki kurim jongu Kris ngi de ban yad rengkat badunong late kurim kadon ka por ha ka jingim jongi ngi jingai no na unong late kurim kata ka long ka por jong ka jing sausi ha ka jingim jongi na kata ka daw haba uppa bakwet pa Francis ula pinmi ya ka jing shitti sharai jongo kaba Dilexit nos ula syai kadar kapop kapinjot ya ka jingid ha ka jingem jongi ha ka imlang salang jongi ha ka jingede para bruyu kapop kapinjot banang ta ula ngidon kam ka donud ka bakuit kom ga jongu Kris ban penim biang ya kata ka jingid ban te biang ia ka jingid haki inga sem haka jingim shime jongi haka imlang salang jongi kapop kapinjot iangi deina marba kapop kapinjot iangi ngidon kam ban wad ya kalat kalindi ban pinduno ya kapop ban pinduno ya ka jing siniu haka jingim jongi ba da ka jing sausi ba unong late kurim hula jingai no nangi kapelong iangi ban wad ya kalat kalindi ban te biang ya kata ka jingade badunong late kurim ne wad ya unong late kurim